India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Laingot ke lehnoh ke laya hadin ke jing yater kuli ke bala ni san genta ke bala mi hadin ke jingthombor kendo ha ka we ke jaka ajing hikai jok ki pulit ha ka jala Khyber Pakhtunkhwa ha ka than shate sabngi ke Pakistan ong ki pulit san ringut ki pulit ke laya pa ka jing yater kuli mar kaliang ong ka khubor he sarkar ha ka si sejan balala Laingut ke lehnoh ke la sha penyap kham haswa ha ka jing penpai kuli da ki bor pulit hadin ke jingthombor hapoh ratta kulachi police training school hadera Ismail Khan district bala ong bakatuk aningut ki weipat kila sakut hapoh kate ka phalau haka jing khandra ban ban khot ya kani ka jaka haka met sngi to ding balala salaingut ki lehnoh kila sha penyap kat basan rungut ki pulit ki ru kila koloniam Shwa ka ne la ya thu ba we upuliat ula sha penyap ka bala kantiu ya ka jing don jong ki bor pahara ki bala yap ha ka te ka jing sha thombor sha ka hanrungun kat ba khalai ngut ki weipat ki bor pulit kila mansau Hakani ka jing khandra lawan ya shim bentalang da ki SSG commando ki sipai na ka kanhun al boss elite force bat ki bor pulit Kani ka jing ja kala ja hakamit sngi to ding balala hadin ba ki lehnoh kila let tendra da ka we ka trok ka bala kit da ki tiar pen the ya ka khardop ba jong ka te ka jaka ai jing kai jong ki pulit ka bala penmi ya ka jing the ka bashar kai marmar hadin ka te ka jing the ki lehnoh ki bala phong da ki riam ba pher kila rong shapo ka te ka phalau ba snrek kuli pathan nakaliang ki pulit ro kila penpai kaliang bat kerkut ikini kinong thombor hakate ka jing yater kuli mar kaliang ki lehnoh kila peteng ban ka wang da ki bomb hands grenades